Kindiat Japang uway na kinong mare bapaw nam jong perthai hakas nam khat khandai spa arpusa u Eric Liddell uba nagari Scotland uday uway na kinong yamare ki bapaw nam pha pat uday ru Kristan uba e ban pandan buram ya ublay lengba ki ki kam ki ba ule haka Olympic ke balong ha Paris hakas nam khat khandai spa arpusa u Eric untre setia ban mare hakawe na ki round ke ban syajit ban rung shika final jong ka jingya mare haka jingya mare chispa mataris wat la kata kalong ka jingya mare ka ba ula pha pat ka ba ukmi lenti ban yo ya ka tak maksia henry ula kentaj ban mare tang namar ba kata ka sngi ka ba ude ban mare ka hap haka sngi uturai pat u Eric habaki babun kila kli u balai uba umtre ban yamare wat laka ne ke jing yamare kalong ba udan cingkir men ban jon ka jubab ke jong Eric kalong ngamtre ban mare namar ba kadai ke sngi ke ba kadai ba yanga ban syakri ya ublai pat ban pendan buram ya u Henry hadin kata haka jui ke jing yele kai haka Paris Olympic kat kendai spa arkusau ula job pen ban ya ke jing yamare ke ba sau spa meter race par ulayo arong ru haka war rikat wat la juda kamare ya ka jing mare ka ba saus pa metar bunsin u kampen le jing mut yala de haka shis pa meta Henry u belai ula pendan buram ya u namar ba ma uru unang ban pendan buram ya u belai bat haka por ba ula pau ba ka jing ya mare thong kum unang job pat uwe ni ki ba klan ban mare pat u balayo bat ru ya ka war rikat pen ban hakum kata ka por Eric ula ino syedin ya ke kamare baro haka ba ula jet ban lej long missionary syakari China pat hadin bolo tre China kumba arpaus nam ai pat day hadin kata u Eric ula yapno hapo kari China haka arpui dari rempang kat kendai spa sopusan ka jingyap ko jong Eric ka day namar ba udan ya ka jingpang tumor haka jabing lane ka brain tumor pat loong ba uyo ya ka jingpang tumor kadai haka por ba udan haka ying bendi namar balaset ya u hangta palat as nam ai namar ka jing syakam haka jing yalap ya ka tin ngajam belai udakan Hamilton ba uthwa ya ka kot syapang jogu haka ni ka kot ka ba u ai kerteng for the glory pat haka ni ka kot ka jong u lat ho ru ya ka wei ka kentin ka baang from Olympic hero to modern martyr na uklur ka jing le kai Olympic sya umatil ni ubah syayam na kabentak ukres kumta perlok bi kalong ru kabadan kam yang abadi phi kum ki bangin jet shwa ban pendon buram ya ublai hakikam ki jam hakatre kakta lane hakino kino ki benta jong ka jing em nang ba ublai un pendon buram arsha ya ka jing em ka jonga ba ka jong phi compare haki eke bangi kendo re ublai utip khamha kumba utip ya Eric Liddell kaktin ga jong ublay hau Samuel baningkong hagat lenong ka baar bagat khat ka balai po ka ong kumni naba ki ba pendan buram yanga ya kita ngaru ngan pendan buram tie ya kita ki ba nyoben yanga pan nyoben kelyang yaki